Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ki pulit ki la kem ïa u nongïalam jong ka seng Maharashtra Navnirman Sena, MNS, na ka thaiñ Thane District, u Avinash Jadhav, ha ka step jong ka sngi ba ar, shuwa ka jingïalang kaba la thmu ban pynlong ha Thane ban pyrshah ka jingïakhih ba la pynlong da ki nongkhaïi pyrshah ïa ka jingshah shoh jong uwei u trai dukan die marbam namar ba um kren ha ka ktien Marathi, ong ki heh pulit. Kane ka jingïaid paidbah kaba la tyrwa da ka Maharashtra Ekikaran Samiti ha ka thaiñ Mira Bhayandar jong ka Thane District jong ka Maharashtra, kham hadien ha ka sngi ba ar, ym shym la ai jingbit satia da ki pulit, ki la ong. Ki pulit ha ka la sngi U Blei ki la pynmih ïa ki hukum ban khang pyrshah ïa ka jingrung jong ka seng MNS ha Thane bad u khlieh jong ka Palghar, u Jadhav, uba dei ban ïashim bynta ha ka jingïalang ha ka thaiñ Mira Bhayandar. La kem ïa u na ïing jong u ha Thane ha ka por kumba 3:30 baje eiei mynstep, ong u heh jong ka Thane Police Control Room. Ka MNS ba la ïalam da u Raj Thackeray ka la pynmih ruh ïa ka dur khih halor ka jingshah kem jong u ha ki social media. La pynkhlaiñ ïa ka jingpahara ha ka thaiñ Mira Bhayandar halor ka jingthmu ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah kaba la khang pyrshah da ki pulit, ong ki heh sorkar. Uwei u trai dukan marbam ha ka thaiñ Bhayandar u la shah thap ha ki katto katne ngut ki dkhot jong ka MNS ha ka taïew ba la lah namar ba um shym la kren da ka ktien Marathi. Hadien la kem ïa ki hynñiew ngut ki dkhot jong ka MNS bad la shah ïa ki ban leit hadien ba ki pulit ki la ai jingpynbna ïa ki. Ki nongkhaïi ha ka thaiñ Bhayandar ki la pynlong ïa ka jingïakhih da kaba dawa ban leh ei ei pyrshah ïa kito kiba thombor ïa u trai dukan die marbam.